Yaroi try. Hakani ka Porsche banganlet, ya ka tin ka jomble, ya ka ban hikai, hakani ka jaka. Ngakwa ya ka ban wanra shwa ya kani ka benta, tengteng hak ka jingim jongi habang iya bat utray. Kadon ka por ka ba ngisngolungo balay kiwan ki jingtia kum kini hak ta ka jingim ka jongi kan. Namar balay kidon haki benta habang ngingilek ngiya lang ba tengteng ngimla ban sungthu balay kum kita ki jingtia ba kiwan jia hak ta ka jingim ka jongi. Tengteng haba pitore kat ba pitore pim judap namar unong bamdu ubamdu no yagata piri ye ka jingri pimyo pat dalade banyo ai kanong nang ta kanong na pila julia lang ba kum kita pitore hanre pim judap pile ai kam cuman ba kanong na pila julia lang ba kata okay ngaila banyo i gibabon. But teng haka jingim ka jungi habaka long kum ta da don pat bawa nong piyai lamba ka ba kem khat teng da ong ba em utrai udon ringkat bat pi but hakum kata ka por em haba da ong utrai udon ringkat bat pi em ngisngo ban jubah ong lada utrai udon ringkat te belai kan long kum ni bat ka jingim ka jonga teng iwan ra ya kata ka jingkeli kan wan na pi haba piyai lamba te jinge teng kawan kata ka surem tip belai ublei udon ringkat bat nga ne ngalale pop ye ne ublei shem sobha ya nga ne ublei hi don ne kan wala juwan kum kita kijing sngau okay ngai bobon hi ha kan ka jaka namar ha kan ka por ngan kren ya kata de kata ngawan ra namar pila ban sungthu ya ka ai ka bajia bat kata jingem ka jongpi ngakwa ban ra ya ka phang jong ka jingkren ka dei ka jingkular 100 don jing e teng ngidon bon ba ki jingkular ki jong blay ki jing em jongi hanre ngidon pat ki de ki jing e namang ini pej hangane ga singi namar ki kon Israel em kila ya don kata ka ri balakular ban yo yang ni ka ri ya ki em kam dei ka besok la kular ya ni ka ri hau kpatamen jongki ubakerteng u Abraham but la kular ya Abraham ba ino ya la ka jong ka ying ya la ka jong ki kur but ya la ka jong ka ri ino ya kata belai upa ino em nomor belai wangan say kay ka batamai ka civilization ka batamai ne ka jak ben rew ka batamai bangan ayame ya kata kari kani kari kami snow ai but kay Egypt civilization kami snow ai but Mesopotamia kami snow ai but ka Harappa kami snow ai ro but ka Chinese civilization but belai ukular yu Abraham ya kata but haba ukular yu Abraham em dei nama kata Abraham ummi no nang ta Barhaba umi usa nong way hakata ka ri jong ka jingkular Hebrew kat way finda puli hang ta kong usa kum so shnong tip kani kan day ne em ublay pat wangan say jak ben riu na o rew say tang way khon jong ka jingkular bar tau de Isak hadin jong Isak say you Jacob hadin jong Jacob kat ar ki jaj bar kini baro nyo pongot pat na kita ki jaj kila hier sa Egypt namar balay kadon kan nemsniu hakata ka kanan bakiki sa ken kila hier hangta bat ki hier ki sado hangta palat saus pas nem tam kila ya sado hangta bat nang tau blay wong mi ngan pen po ye pi menta sya ka ri la jong da kumno re kumno kala shimpor bakinyo ya ka ri la jong san spas nem tam kumno hapo en ruspa naduno Abraham hado bakinde ya poi sya kata ka ri la jong Ladang kain so po snem hakari klau but hado bo Joshua unda job lot baro nyong spa snem ai now Abraham bakinyo yakane kari yakabaki khat kari Israel gen but habakila yo ya kata ke Israel nganong yepi ke Israel la pia yake katkum ki jaj jongki kampat semna don hak jing san shar jong we breu dei nama kata kila yo ikinong itu lupa baper but kila ya shong hak kata ri jong ka jingkular hari onda bala don hak jingkular lengo bakawan ka jing hak jing em jongki teng ngap na pir kila jios ngo yo ji supin yo lot ka jingkerku teng la yo try ro ya lang ba ka jing
kan ngot balayo yu trai kan ke jaka pa phila pediang yu trai kum nong penim barmet jong pi ngakwa bani ikti pa phila pediang yu jisu ngala bani yu I barok ikti ki bara kan ngot pat manta phila ada pediang ke jingkular ke jong jisu handa fidon ha ke jing e rakti babu ni de kataro fio namar kiniru kila yo ke jingkular handa ki don pat ha ke jing e handa ke jing e ke jong ki kade ke ni ke dau namar kila lendat no ya utrai nganget pi pat lendat de kata ayai ne ha ka jingkular wa nomar tatien utrai udan ban le ke bakrau ka bible ka ong te ki kon Israel kila le ya ka basnio kila le ke fite bon ba ki bangai mansua ha ba kidang don bar ka perthai kile kam snio hadin ba kila kala ka bamon ki eno ya kam snio ki wan shaki jing shakri hadin pat la don shaki jeseng kila don shaki jing shakri ki sedang biang ban le kam snio fite kam snio yo sedang banya lornino sedang banya tu khana no iwe ngakwa banong ye pi waju ailat bau syaitan un syukur amen lada fi yoi mano balong bonsen kubom la ka jong ka shentur namaru blay uklamai bor yang abadia pi ya bangin bishar amen kat kam jungi ke di banduai haba pi yoi kita ki para bangai ki don hapa dengge ka jing Tolot. Berka Bible hang kini kistang ban le ya ka kamsni hang ta. Berka Bible ka ong bo blay ula aino yaki hakikti jongki Midian. Berka Bible ka ong hinyos nem kini ki Midian nem kila senshar. Berhaba senshar jongki Midian nem pinda pet batang teng hag ngap na pir ngiya lang ba kata kile kumno kini ki Midian. Pite ka Bible ka batang ka ong ba haba ki Israel kila bet kita ki Midian ki one kill but ki Amalek but ki kon mingi kita kilayawan kiyo persyak yaki ngalengo ang ne ki Midian em ki tep ha kumnawan panisno bat ki way bat ki Amalek kan mau kini gidi kita yaki ba ublay ong yusol penjatlot di Amalek om tang katau ong ki kon Israel ba melek kategori penjatlot namar kini ki kon Israel ki klam penjatlot hakapor jong Joshua tep ka jayo kini ki beriu em ki wan biang ban sensyar kan mau baik haba pi kala ka bamot em penjot lut ki ki so jong syaitan na ka jing em jong pi amen namar lada om jot piang kani kan om lei em pim tep lano ukala ding ba biang uta bat ukjap biang ye pi ngalai bon ba ki beriu kila kala ka bamot kila ka kiat hari hadin si post nem ki ngop biang kila ka drugs ki ngop biang kila ya ka kam klim kam aurea har ki ngop biang ka dau ade bakim pendekut bakim klong no ya kata na ka jing em ka jong ki barok ken kisim sting bakin ong beng hanum lelei har phimla ban tep chano ka ka bakajia namar teng ki don nganong fi ngim kriya lut na ngila yo tram dei ka jing bakla baklam yo tra la yo har klam kriya lut long tikum kini ki kun Israel kila yo ya ka ni ka ri jing kular har ki klam kriya pat yaki tu ki beriu badan hang tabo bleu ong penjatlot yaki Midian yaki Amalek kan ma wang ki Hittite wang penjatlot yaki tabaro hana kini kim tre ke ki ba jia manta kini ki wan bar kini ki badal wan ne am ka ba ma ba kile ayu ka Bible ka ba ki kon Israel ki bet kile ayu ki Midian ki wan kiyo ki kon Israel ki bet ki Midian kile ayu ki wan kiyo pindah lengo aku aban pini ya fi hang ni kan ma ba nong shun ha ba udawan man yele ya pm yele fi da ka baso pe we samal ngaku aban pini ya fi chapang ni Goliath pe wan yele ba David wan yele do we ha ka khot ka ba sau pusan we samal khat nyu sau pusan David te ula ong ha to Philistia me wan hanga da ka white lam but da ka som but da ka ste kan ma ba nong shun udawan ya pm ban yele unwan ra'lut yaki atiar ki jong o banyale yapi wat sim sting yo nong ele jong pi unda wanem unwan ra'lut baro banyale kan ma une uwan banyale yo debet upet yo uang me wan daki lightly ki me wan ringang wan ha kerteng jong trai uang suthu hang ne bo nong shun ha bo da wan em yapi ukwa yapi em ba pin crow ba pin kut no sendon tikini ki Midian bet ki Amalek kile ayu em haba man ba kile bet kini ki kon Israel ki Midian kile ayu ki wan ha kata ka jaka ngan phai biang chapo nong bishal nong ben rio do khat balai haba ki Israel kila bet kita ki Midian kila wan kill
บัดกีอาเมเล็กบัดกีคนมีงี้ดอนไล่กินองชนพินักขึ้นมาปรบวันยูเดวิดไล่วันระกอลิยตหังเนรุวันไล่กินองชนกี่วันหังเนกี่มีเดียนกี่อาเมเล็กบัดกี่คนมีงี้กี่คนนี้กี่รู้สตาร์ทเดนไงำเต็บอยู่เดนักกีตาร์พี่โยมกับคำบัตไตหังนี้กับจัดอยู่นี่ฮันกี่วันกี่นี่กี่เล่อยู่กี่นี่กี่วันกับไบเบิลกับองkita lawan kiu percaya kibat kita share darah percaya kibat kita pendu ya ke jingmi ke kendo hadu ba mepoi sa Gaza bat kim syam la ino jing bam shu ya ke Israel lemne langbrot lemne masi lemne kada wow kam de ke jing elek ka basuk kane apa one nem kila yu kita pendu lot ya ke cái chính mi trong các khẩn đầu, cái một cái baki rap, penduk lun, cái lang berat baki don, cái penduk lun, cái masih baki don, cái penduk lun ngan ông phi, cái kada cái badon, cái penduk lun, namar don tanggawe ke dau, bakin nom yo bam, cái nom yo ayo, cái này cái keren hak bakan jado, okay, cái kon Israel, ta cuma mentah, lada pim yo bam pijia ayo, ha? Si orang mo, hungry man is an angry man. Kalau jadi semua kita, malah beriu usah tangan tu belum beriu bitar. Denau, kau nengkong dua pi, kami obam pi sengap jar, siapa pi kuat keren ini ino. Pi long telot kamen, lada pi mi obam bun sengi, kabamut kabor nak kamet kejong pi kedekut no. Lada pi mi ohi kabam, kabamut kita kidok jam jong pi kem terekam. Bat pi yap no, dan kamu mana man penyap ya pi yap tangan. Kata kadai ke ga. Kalau kum juru usai tan yang apa dia pi mentah. Uyale, pi te usai tan uyale ingin tangkawai. Bangin yap tangan hak bakan zaman sim. Udah share darah. Banyale persya yangi bangin yo ya ke jingbam ke bakan zaman sim. Udah kuae bangin crow hak bakan zaman sim. Kemudian ki ong ngim dan kam banele thma bat kini. Ngin job ya katma klam dara white lam yaki. Ki ong begam ta. Ngin job ya katma klam dara ayu white lam yaki. Ngin le tanggawai kata kadai bangin penyap tangan yaki. Ngin biyo. Kan mau bah usai tan undam kambalay yang hi usu peniap tangan yang hi nakajing sisa jong kaktiin ka jong balay ngila crow hakajing long mansiam ngila ayo ngila crow kata ka di ka buitap ka jong usai tan ban pan crow yang hi habakan jaman se perkat maki hato kam long kum jo tentang hangiru ngi trei ngi ri ching ri ommi ai ngidon mentah hakum kata ka bentata ngidon mentah hakajing hiran haka yo kakot nganong ibi. Kani gede kei ka ma bha. Ngidon hakata ka benta. Syupen I kumana jerong ni ibiang bha. Harakan ma babon bha ba terkhong benta. Bersoitan em ukwa ya kata. Ban pen terkhong yang I hakan jado bat hakan zaman sim. Ban terkhong kata ka di ka buitap usu share darah umlei wang amdan kamangan lei ngin si penjat baik yak ei baki kile dei namar kata usai tanem u penjat baik tangi ki jing duai jongi manam pait pi duai u blei jong pi jubab pait pi duai la duai arsen em pait blei kam jubab mut la banjia ka kamba u kwa ban penjat ingi tang na kata ka jing tip ya u blei hadin jong ani ka bible ka batai kidon hak ri jong jingkular harai mentah hak ani ri jong jingkular em kila long ki breu em ngada pila ban ong ipi kimla ban le ai sho namar balai om dan jingmi na ka khando om dan jingmi na ka jingri namar ki khon Israel hak ani ka por ki tang artli ka kam kata ka de ka kam ri jingri ba ka kam rap kim dei ki nong khai ko ki khon Ismail kini kim tip ya ka kam khai ki tip tangi ka ne ka arkam bat usaitan upan kejap ya kata hadin jong kata ka Bible kong kini kila linear ha utrai kila linear ha utrai penlap ya kata ka dekhot ka basan aban rio bat hadin jong kata ka Bible kong te habaki khon Israel kila linear ublai usai yo nong itu lupa hau khon Israel baru laong kumne wang utrai ublai ki Israel
ngang ngalawan lam no ya pi na ka ri Egypt habang ngalapan mi no ya pi ha ka yeng ka chinglong marau but nga la plat ya pi na ka ti ki Egypt but na ti baro ki bala ban ben ya pi ngala be ro ya ki naka but kum ta ter ulawan ra ya ka jinget ho lupa hang ne baru wong ngalong utrai ublai jong pi penum shapting ya ki blai ki amor ha ka ri jong ki ba pi shong Henry Pim shem la shashkor ya ki ktin jonga. Pinum shap ting ano ya ki blay jong ki amor. Ka ka bajia hang ne am one nong tu lupa am upan kan mau ki kon Israel. Kan mau pisa hang ne ka ri jong ki amor ba kini don ki blay jong ki. Bat ki blay ki jong ki hikai tanggawai. Ban penjot no ya ki wei pat ki bam ngai ya blay jong ki. Man penjot no ya kita ki brio ki bam ngai ya blay jong ki. Kata ka di jeng kai jong tau blay jong ki amor. Ban penjot no ya kita ki brio ki bam ngai ya ka jeng kai jong blay amor. Bat hatu menta kamlong kumta. Pet kari ka jia ayu, pet sa Bangladesh ka jia ayu menta. Lada pimday na katu kaway kanyam penjot no ya ki baro. Na po college kilit ban say la kitip ba pimday kia bom pajba. Kay kabala jia ha Syria. Kay kabala jia nganong ipi siya po Iraq. Kidewi kita. Wat ha kani ka region iro menta. Bomday na kani kanyam kanglot ya kita. Kan mau ba? Kani kamday na do ka por menta mo. Na do ka por man shwa na maru blay uong ya katay ki. Blay jung ki amor ong no. Na mar ba kim nget ya nga. Penjot yaki. Kata ka di ka jenghi kai jong kita ki blay amor. Blay ayu ta blay jong amor. Tao de ubal bat kumjoro ashera. Kita ki ki blay baki amani. Bala hikai da kita ki blay yaki am ban le ya kata. Kabamot ban shongshit nyam. Ban iyo? Fiti ki don ba ki bre pina puli tish ki nong room nong ba shipau da khat ka ba ar. Ki ong ki don ta ka jing shit rahem. Henry kim don ya ka jing tip. Kim don ya kay? Shit rahem ba kan nyamem kan ikata ka bentam ka ba pen shit rahem ba. Hari umdan pat ka jing tip chi syabat lo ong penjot yaki. Dai namar kata ki wan pan penjot yaki ni ki Israel nama kini ki Israel kim nget sya kini ki blay. Ong penjot yaki. Hari ni nong itu lupa ong WhatsApp ting ngala ong. Hari namar balai pi hapan syak kom ni em namar pi la syak skor yak namar ba pim shem la syak skor yak tin jong ublay ubaim. Dai namar kata kawan kum kene perkat pi kiladon ha ka jingkular harakat kum ka por ba ki yad ki klet no ban syak skor yak kata ka tin. Tadai namar kata kiwan kini ke basniu ka jia ha ka jingem ka jongki. Bat hakum kata ka por ublay wi kendo yo neu samla. Bat habo lek bani kendo yo neu samla. Uba kerteng u Gideon berka kerteng ke jong uhi ke bemot uta uba penkelon. Berka Bible ke batai hangani ke jaka uhi ubri udan hakata ka krem nganong ipi hai ba kata ka kadai ka ketika jaka nganong ipi ke baju kem umso uya kendo ya uken hanre une ubri uburi ya lade namar balai udang syokau hakata ka jaka. Baraba usok ke hakata ka jaka bele ayu fitem namar kikon Israelem hakani ko por lada ki Midian ki yoi ba kikon Israel ki don ko hakati jong ki em ki syak ni no dai namar kata ulai buri ya lade bale don kamban em lada klem ka bam umla ban em ulai hakata ka jaka ba kem so wan ulai ban sok ke ka Bible ka batay ba unyo ya ka ban bam bat kam tam ka ngasna roma ban buri ya u naki Midian namar belai lada kilap omlong kaniri ka jing kai ba yang apa dia piro da buri ba ya ka tin ka jong belai hala ka jong ka jingem na itu soitan unwanon kini ya pi kan ma bahai kata soitan le yo fite usu ni pi em namar ka tin pi don dia kata dari kop ya kaktin ke jong utrai hala ke jong ke donut amen
Nah te syaitan ap trap lanu ban chim na wot. Te uni ha kata ka por ka Bible ka ong angel utrai ula pau ha Bad ong ngastunat hang ne ong dekat bakat ar. Meu breu ba shenrang. Ubayu. Yo shenrang kot shenrang don jing. Don kam hi bi. Na kam don na. Ha? Meu breu ba shenrang kan mau kam don kentien katanya. Haktin kasih nama haktin parang kong mighty warrior. Kam don kentien. Ne ba man shenrang em. Me uba penkelan ya kikut fitip uwan baik jam tak jingmut kerteng jong u. Ne wangal belai ukran ya u. Me uba penkelan ya kikut. Kidian habo yo so ya kata. Wong kum ne. Kerat jong ala da uterai udon rengkat bat ngi belai pat kat kene kejing ya. Ngam tip kan nungan api laju teng laju don hang men sem. Blame medan bat nga belai pat kum ne. Ugi dia nuong tang ne. Berkat ma fi kata ka ba ong kai ka bangalayo snow na ki kepat men jonga. Hanu tau blai ngim yo i la dau blai udon bat ngi balai kat ne. Kani am kam de jong Gideon ngatrai ba bon nangi ngidon kani kejing kali. David hak sam Henry wong baka singkli ke jonga ke cilot dagi jingyam ke jonga. Balai. Gideon hang ni wala daw balai udah rekat balai kat ni pat. Try wong. Upan itu ya wong. Try wong ya Ada khat bakat sa. Utrai te ula pek ha Bad ula ong. Kelet hakani ka bor jome. Ban bat pelat yaki Israel nakikti Midian ngam shem lapha mangayame tip ublay uklam ngap ya kata kan mau ngasi ong vi ci sin bo ublay wan keren ya vi unumpet ya kacing telot jong vi ci sin ba vi ong bo try uwan man ya keren mat nga kan mau kan ga wei bo try unumpet ya kacing telot jong aba jong vi nomor latib lupa ngi barok ba telot barok ba iyo Ba, telon. Moses uang nga batelun. Jeremiah uang nga dang samla. Isaiah uang kasentur jonga kababit tengen. Mano baklam uat apa Bible puli na? Ha? Wa Abraham uang nga bamdon kon. Nakwa ba no Isaac uang katanga jonga kabalingki karbeka. Mano baklam uat apa ka Bible? Pinsyam baro. Baro abaya aja kata. Hari ublay umpet ya kejing telon. Payu Petros ulay ya halor ngam. Hari Yesus kramong. Me ba men ngam snon hang tu me. Men salet yang alai sien chua kata ngam snon he Kalau le ya kata udah kener ya ketiban ai. Lamar balai ngakwa bano fisisien haba utrai wan kren ya pi. Unumi kren sapang kejing telot nomor latip lupa. Un kren ya kejing la. Baduang kelet pelat dah kabor jome. Namar ngala pa. Gideon hang New York ani ka kentien nang kong do. Wang kelait pelaj da ka bor jome namar kat kerteng ki jome hi me ka day. Bamen pen kelan. Hadin jong ani. Gideon wang la day si shau trai usdang manwan ra ya kita ki jingkinia ban ai shau new angel jong blame. But ka Bible ka ong ba Gideon ularung dekot ka bakat kendai hang tu. Gideon ularung siapa buat ula penkre ya ikun belang. Nah, kau apa nabi boleh untuk jo evil berkat nabi namar boleh kau orang bagi kon mit kini ki Midian ki penjatlot dia ki jingbam jongki mentapat Gideon orang ada data up Indiat say data kun lang berat berkat nabi mentau Gideon naik peniap lang berat tip ti angel desi shana mdi ti shana ngadang tunjuk saya tangaro bisa tu tip desi shana day ne namar menta uka ban tunjuk ura ya ita ka Bible ka ori kon belang bat ipustang yai namar trai tu kau kat no bola le wan ra nang tas na ku le ra bat ai kan mau you know munu bola le kam ta kan mau ko to ka riu kan thai habo walai ja upan klampan parpoho upan hakapor mtani fitep menta beling mjio jenggerku namang iklet bantun jo ublay kijing ai along fi duna bang iru sehikai rengi kwa ba pinsung tho ya kata pi kwa ban yo I ya ka financial breakthrough ublay untun jo ba ya fi kijing ai but hai tu iporan perkerdo
Fi hang ni mengalang ngok Gideon udah not tapi menonrak pu parfim dan ni Padang ni Gideon ni bapli ulas nas itai pustang. But ai ngo yo blay bagi Midian kalm yo de iti kon lang berat lalut. Ha? Fi ukendo try don stang itai kon lang berat. Bapli ngaprakat wi kumno buri ni Midian. Baka Bible ka batay hang ni hadin jong kan ni. Bat ulabo ya keserwa ha ukyu. Pa ni. Ya gado ulabo ha katukri bat ulabo ya keserwa ha ukyu. Bat ula wan lam ya ka hapo uta uding sning bat ula aya ka. Bat ka Bible ka ong bawangel ublay ula ong heu. To shem ya kata gado bat ukpu baklam tiat. Bat tu bo ya ki halor une mau siang. Bat tu te ya kata keserwa. Te ula le kumta. Onda kumta uangel utrai ula ra ya kata ketudu uta uding do ubah ka keti jong ula pendai. Ha kata gado bat how tai hai tai pu baklam thiat te ka ding kalam hi no tau mau siang bat ka Bible kong hadin jong ning an ple khot ka ba arfu ar te habau Gideon ula sulthu bat ula ong bula long wangel utrai u Gideon ula ong wa atrai u blay namar ngalayo i markhmat yo angel utrai te utrai ula ong to long ka jing suk hame whatsapp ting manom yap tip kan mau ba kaning ka jing wan ra jong Gideon em ka jing tunjuk Uday ne, unih ta suwan ran pet ulem no. Berka Bible ka ong unih wangel jong blay ulem no. Wang wan ra bu halor mau siang the itu ka serwa halor jong kita ki me wan ra ka do bo ta ku. Baru kta do ta ding do kami ke ding bat hang ta ula su thobo ni do angel jong u. Try. Ka Bible ka ong. Tang wangel utrai udah ong sendon. Try uba ublay. Wang no? Udah sutho ni di ublay. Wang ada banyap mentah. Hari u angel jong ublay unhe u ong u. Kanwan ke Jehovah Shalom hame. Unwan ke Jehovah Shalom namar udah keren hak ni ke jaka. Udah ong. Udah unhe u angel utrai ong tolong sok mame. Tolong ayo. Hang ni ublay upeni la dia kamu Jehovah Shalom. Ublay jong ka jingsok. Wang mayo i yang amenum yap. Harakan wan ka jingsok. Fitep uno ba shem yo Jisu. U shem ya ka jingsok ka palat ya jing sempang baro. Amen. Palat ikay. Ka jing sempang baro. Hadin jong ka ne ublay u ay u ka ne ka way pat ka banta. Wang melayo i yang kelik penjat no ya kita ki blay. Jong ki kpa jong me hayeng jong me badon. Ya kata ka blay Ashera bat kumjuru ya tau blay bal. Pinlap ya kita haki dekat kiba arpusan arpun riu pinlap ya kata. Bat ka Bible ka ong ba Gideon ula shem ya shipongut ki sakri. Jong bat ula le kumba ong utrai. Ti namar ula syapting ya ka kuru kpa jong bat kita kirong ba kata ka snong le ya ka menski bat ula le men me. Fitep nang kong do blay ya ba khot ya pi. Kan mau ben. Un pak kriya shwa ya ki na ka yeng ka jong pi. Uklam pak sabar. Pak kriya ite ki blay. Bat ula le kumta. Hadin jong kata am kai ka bajia. Ki pai ba jong kata ka snong ki tip ya kata ki bot yang dei mano ki lap doi Gideon bat hang tau pa jong Gideon. Ula wat bat ula ong. Ki cha un mentau ni kpa ro am wan ya kanika jingat banong sisa kini ki blay kim dei jong blay. Baim. Lada dei blay baim da ada bania dai la dia. Bat kini ki mot peniap yo Gideon. Handrai ukpa uyarap yo Gideon. Bat udah yo sendon ni ke kerteng ke batmai u Gideon hang tu u kerteng Jerubabal. Uyo kerteng ni kata ke batmai. Namar balai ukpa uyarap yo uang lada ubal de ublay ay ubal ni le blay pipi ni le yo. Hadin chong ni u Gideon usutho kam kot kata uang hakayeng ngalapan pera mentaka don sakay ke bakraw. But ule kum no utunjo yo blay. Wang ablay si chala na mekot. Ai bau new snyo unje ka kendo kan rekyang kalong kumta. Ba arsen utunjo biang yo blay. Wang ai ba ka snyo kan rekyang ka kendo kan je. Ublay ule kumta.
But hadin jong ne ublay uong kumta nong ba hinyo de khot banang kong fini kendo pina pulih hang to fini I onda kumta u Jerubabal u Gideon hadin ba ula pen pra ya blay thau bal ula kerteng be Jerubabal hada ki khot ro ya u Gideon but ba ula ki dang step but ula pha ya u but ka Bible ka ong utrai ula ong hau Gideon kini ki brio namar balai harul kita ki brio kila ya wan lang bani snokti but u Gideon nengkong mano banot baniang namar ke cingslur ke jong Gideon. Manta kila yeng kong balai po ar hajar ngot kibriu batu Gideon. Ngakwa banong ipi. Lada pi slur ha ke jingai ke yeng jong pi kan kalabai. Amen. Hari tai basdang di kendo jingai bahamo. Mano basdang ngan ong ipi kam dai ke basuk ngan ong ipi. But hang ni Gideon namar ba uyeng ke Bible kong lai po ar hajar ngot bat blai padu ong. La bun tan me lai po ar hajar. Telep ni meh. Ki ong ki no ba syapting bat ba khau ek to un pai no. Khau ek mo niu. Ting puut. Ting ek to shul ajia wut. La pet. Sidan mano tak sili wut. Ja no. Ong lep no te un pai no ban lek no. Sala yeng. Klik no ong upa ya kata. Ngaju ong ro. Kiba syapting am kimla man sakri yo blay. Ka kitab simpan pau, ka keren syai. Arpaway pra. Kitab simpan pau. Kong ngom ne. Hanrei ya kita kiba syapting bat kiba mnget ya kiba ijli ya kiba penyap bat kiba karet bat kiba aiksud bat kiba mani blay tau bat ya kita barok kiba lam ler naga benta jongki kan long kata kapung bat ya ka on thang da ka ding bat da ukendok kabalong kejingyap kabaar you know kiba sedang sudah kay kiba onge kiba ayu onge pai tu para marjan what do syapting ong hiyo pitip kejing syapting ngasi ong kalong contagious di nama kata namar beli pitip ken mau main hang ni Israel barok bating pot tu Gideon kena layu ajing selur. Uniat sekini baki arpu arhajar ngut kiting put. Jayo. Kahima jong blay kan umla menlong. Kai ke bau blay utmu umla nganong pi. Bad ki bariu ki basyapting kahima jong blay kamla maniar. Kan mau bahanya kata. Pi kwa syakriu blay pi hap selur. Amen. Hap selur ke bumut karai jing selur be pi sembet. Dep ki wei trek nam trek ngamar wei tengan bot. Amen. Kata kacing ruai lah sedang nane na jala jongi. Kiwat ki ong de na garu kata kacing ruai mun syua basdang. Kan mau bet laki we kim trek ngamaroi ngan buat ngici penhe surba perkat bah ma dawan jeseng pimlet jeseng ong ngaram lek pita pimlet ngopi. Ngirwai pat laki we kim trek ngamaroi ngan buat. Pita ba ong ngamaroi am pihak kan mau bagi jingat lenti jong try de maroi ki khon nom tep ulok nom tep kalok nom tep imei pa tep lek nem ngate ngahaban lek. Amen. Ke Bible hang ni kikuran. Hadin jong ane. Si pau hajar rasa anis tenat ba. Sumut ngaperkat u Gideon lada dei u pastor. Udan ke ying mani ki bawan jeseng lai po ar hajar ngot. Nang ta ar po ar hajar ki man jeseng syu. Udai pastor bakum no. Bau blay ulakot. Ne udai pastor baplop na. Kiyo mentah. Kan mau Jisu sana jar ngot kiwan. Hadin ki ilot yu Jisu baro. Wat wong ya kita ki apostol pisiar pini no enga. Wat jutieng haba ki briu ki mi na ka jing em ka jong pi. Namaru blay udan ya ka ban penkot ya ka jing em ka jong pi. Amen. Yok kita ki briu kilong contagious lani kilong kita ki babet ki banyalam ya pi sya ka basneo de ka tau blay pen kenrea lupa ya ki. Amen. Balada penkeriaan ni arwah uang taruh dang buan palat mak ini ya. Dang buan palat si wajar. Baro pastor dua terai penroi ke balang jonga. Tanghang ni ngai ibo bleu uang penteli me ke balang. Denam dai. Hang ni ngai kata ngong fi ngilaya lang ba. Bahang ni bawan jesengan ong fi la sa stang kumba hinyau prangot. Taram da slap me tang haus nem aja khat lai. Ada blay utip kamba. Amen.
Ya ka bahok kidon ki khamwan kum ta kidon kata haringa aingo yu blai namar kadai ka por bat pen kho jam phi habanyai lang ba mo kadai ka por ka pang ha pada ha ka jinglong ta ka business ru kada blai ku aban chef ye fi shawai am un ha ban pen khang ya ka banangkong bat tui por am pi dong blai don nem don na kidon ki blai ki la su sno hai tui business kam da tep bo blai la pen kre fi da ka wei Duai manong atrai peni ki khmat jonga bangala manio I ya ka jing mayan ka jong me amen wanum ut balai kalong kum ne yo blai udan banyalam ya fi syaka wei pat karem syaka wei pat ka benta jong ka jing em ha ka bakan jaman sim amen dai kata teng pi kendo ya ka breu ne yo breu kum nang salam pila mudur be wat uni ngani poi song bat kan ni yo blai wang ngamon si sin blai mon em pi alang si pos nem rodang klat hi ya pihak bersutu ya kata si post namru em dang daibot tadi kata wa Jepang men semper Allah cuma aingo terai kecingkit kalalaj nanga mar himtep ke ka bau blai plan dai kata ngai kendo kata fip su aingo bet dai kata haki ke ki benta fip David abau sutu em man ka Henry senjamu aingo man ka Henry senjamu aingo na mawang ngatep ublai jo ngau long baba amen dai kata hang ni em dai kata Wan kini sipo jar la bontan lek yalam yakiru haka hakai haka bat lek yalam yaki haka bat tunjo yaki haka ken mawet sok ban pediang ya jisu ka ba ban pediang ya ka dai nam dai na ka dai nam dai na pediang jisu ngap pediang wan kalaba mot wan lagi hajar lek cik pen baptis sausan ngut ngakwa banong fi ka em ka peniklat hang ni ong yalam yaki sakom bat ka hi ka penyeklat baro sipaw jar kila leh sakom bat bedi bat ka Bible ka ong hang tu kumta ula yalam arsut ya upaj ba lanong banyo dekat basan upaj ba sakom utrai te ula ong hau gedian uno ubajlia dala utlit kumba ukso ujlia ya utamen bu karpang kumjoro uno ubadem laki khosio bandi te ka jingkhen jong kita ki bajlia da ka bakendup da ka keti halaka syentur ki lalong laispa ki rangba hanrei ki basa naki na upaj ba baro ki la dem laki khosio bandi kai ga ba hang ne ong sngap ha penankam ya ka kentien kso kumba ukso ujlia kumboi pikan mau hai po testament thamai ong phang kso ha pikan mau ya no la khot kso ya kan nong kanan la khot iu uno badon kata ka jinglong em kinyo ya utrai kikso em ki thu ba ye kan rat la jong mano badai bar haba ki wan so kan rat em kim pej ru kan rat upong iu ki jombe bat hang ni la ong ya kata ong kelek pia ya ki Baru ngang bang ping thang in the leg, ngine dem kho siêu ngine pen khu je khu ngine di kum te. Den nam dai. Ha? Hari so ba kimara ni ki da di em. Nganong ifi ki da dem be em kim yo issue ye ki I tang ko Namar balai chi sen ha ba ki di em ki shania be ya ka banja ya ka jing tengan. Bar ki klep no ya ka jing tieng baro. Ki klep no u baro ki. Ngasi ong ro. Chi sen ba pilek sakom jing pen baptis em. Kita haka takasi bat pecui kiwei. Pec tangela dia bat haka Bat peleng aku ngo ini ko namaru Jisu uong ya kata. Amen. Lalu Jisu lapan baptis u haka Tabele yang ngaru dai haka Amen. Kan sapoi ka por kan dan kajing penyaklat nganong ipi. Namar ngamdan ni bangan debate yun hande kene de kajing sisa. Kajing pen baptis hi ka mamut pen ngamda. Pimla ban le de ke ero. Pila ban non ra kanya da kano. Hade pimla ban pen sisa bat ka tien jong blai. Pimla ban ong bayu Jisu kamle pen ngam re hapa ko Namar la pen ngam yo Jisu ko Balada upol huong. To pertubut yang aku mangang pertubut yo kres. Ka bamot ngi ha pertubut ya ka ibu Jisu long. Amen. But sisi napa dio mem yo issue ni fit ublay uang kani yo gideon. Pet mano bajlia ya ka kumkso. Ya ki mana ki papuli ki ong bet hakapor baki di ne porki kilong telot bah to kapor. Nama kimlong alert ya la dia. But hakani ka benta uang
pet yaki baki don hang ne ki bajlea komuk so lai spa ngot kini ki lai spa piti kilong no ngala banong fi balik ngahab ban fin su tho ya kani ka jingmon ka pamon kini kim pendon kam shu ya ka jing perkhat jong ki ka jing shen ya lut ka jong ki kan dai be hau trai ki kemle ko mele para breo kan ma ba pi shakri yo blay pi haban klet ya ke jong ka perthai ban khmi be tang shu trai amen de kata u yo ne su ong khmi hau khon lang brot habangi khmi shu kam don shu ka poringi ban khmi ke ka bajia sha ka diang sha ka mon Nada pidei kinong duai pinum kan mau mano basawa mano badang sdi jing sdi mano badang le ayu pi kan mau tang yo trai amen apa pi wan saka jesang ro piong ngawat yo trai pinum kan mau ngaklet ban boy ka do sa bar ne ngadai sibet ban le kendo pastor ukuran slam palat kumta pi klet lot namal ngawan so trai amen pio nama kidon gibrio nama kini ki badam kho si kilong alert bah ki yo i sa diang sa kamon par bagi dium kilaban pet hano no kapor aku asisten bayo sakri yo try dan su jakaban pet David tang hau try de kata uta bala bo ya kakti ha ka jinglor bet ya uban ken tiang den gospel Lukas ka keren ya kata kan mau ha mono ba phai den ha kata semen berem bakala mau sundon ha Katengah jonglon kelamau meluk sendan. Ni dia ke bama bah kertiang dia. Wang jet ikini gila spa. Ngalangot kini ki kantai ajar ni spa kinong. Ngila le standard katu kerkem di umur ni sabe. Gila lek no. Bat lai spa. Perkat ma pi. Kani ke balang jong Gideon ke jia iyo. Lai puar lami. Kantai ajar ni spa. Dadai ma pi jakau Gideon pinong kum no. Ablay, me kot si saya ngapa men kerku, ne men pen kerdu na. Laispa ngalayu. Kita tentang ablay, siapa men kam ya PM, pen terkong rau ya pi. Hadu pinong be ngam dan bor syo. De hang tau try long ka bor. Namar ablay ule ya kene Ngan pen pulih mental nong ka ba hinyo. Kadekot ka ba nengkong. Anda kumta ujaru babal u Gideon ken bat kita ki pait ba ki ba lembat u kilaya ke dang step bat kilaya si dara harut ke pukri harut te u pait ba median uladon sapang sate naki hajan ulum more hakatem ngakan mak ngangai pi kan mau ni ulum more de ai hai bala sa no prai jisu try te ula ong how Gideon kining ki briu ki ba me bat me ki bon Yang aban ay no yaki Midian hagakti jongki. Bayo ki Israel kin sngaw sarong yale yanga. Da kabaong kakti jonga hi kalapen yanga. Ki ongom no? Ublay wong. Lada da kini ki brio lada ngapen yaki Israel. Ki Israel kinong kani kamday da ublay. Kani day na ubrio. Kiti ublay umjusam yakaburom jong u batno ro. Namar blay. Wang lada kat ni ki beriu kin lek. Ki beriu kin ang job mangi ki. Wang ka jing job tikna. Ublay kamang mabang rem. Meni job. Hari ngangan am yo ka burom. Te wang ngan le ya kata bang ngangan yo ka burom. Akwar ban ay man sim ya pi. Le ya ki ai bau day tang utray ban yo ya ka burom. Amen. Om mano ki beriu. Day tang ujisu ubaday hok ban yo ya ka burom. Amen. Wanu mia sam ya kaburam ke jong obat no bat wong. Dai namar kata hadu da penrit lais pangot bat latikna na lais pangot la ban job. Bat perkat ma pi hak awi kaliang kidon kini ki Midian. Ka Bible kada kren syai ba ki ong ba syapang sate. Ka kada kren ong te upat ba ki Midian uladon syapang sate naki. Kini ki pet jiayu kan dia dara. Ngong ipi ke bang utrai ule haka jingem ka jongi vitem ki briu ki kulmar jingmon ki briu ge yo ki kulmar jingmon don ki briu ba kamai da ki lak haki benai har si sen ba yo utrai ki ong dang la bam ja sudah ki ilut hadu ki briu ong melabit me i kat kata ka jing kamai me i kat kata ka jing yo
hari ngak kwa banong yu pi kiba bot yêu trai hak apartheid te sa ong me babet hari hak mat jong belai te u belai diang hon yaki amen berkat hang ni yu Gideon long me te biet na lai po ar hajar sa stang lai spa but menu ba pen ko de trai ka beneng kong da ka ktien ka ba ar da ka lapan kot nang ta yakini ki lai spa wang le kumne manta yakini ki lai spa namar hang ni Gideon kadon ka por nga ong fi menu bom tieng la jia kom ta tu trai ong da khot ba khandai la fi pule hang tu ong ke man met klik ngap ya ka ai ba ki keren kita ki brio hak ta dara jong ki median te abo Gideon ula lek syakata bat ula yo sngo ya ka ai ba kila ya keren dekat ba khadar ka omne ki Midian bat ki Amalek bat ki khon mi ngi kila ya thia ter la ter haka them ka jingkhen kum ki pulet bat ki ut jong ki omla nyau shu belen kum usiap harot doriau te ondau Gideon ula wan hakmi la don ubri ubayatho ya ka ching pos niu ha ulok bat ula ong hakmi ngala pos niu ka ching pos niu kumne we ukpu barli utelun sya upat ya pom median bat ula poi hakaway ka yeng jan bat ula pakho ya ka hadu bakala ngat bat ula penkelon kongpong ya ka bat kata ka yeng jan ka jot no thiau nang tau saong ulok jong u te ula ya tho bat ula ong kani kamlong hanrai tang ka white lam u Gideon u khon u Joash urang ba Israel hakakti jong u blay ula aino yaki Midian bat ya upat ya pom paro pilengo hangni kini ki Midian ki perkhat bet baki khon Israel kinwan ya le da ka white lam de kata fila ban underline nang to pe kajing perkhat jong ki ko ma kani kamlong ro hanrai tang ka white lam u Gideon u khon u Joash kini ki Midian ki perkhat bet ki khon Israel kinwan ya le thma da ka white lam barka white lam jong Gideon ki ai ka nam na mo nong yalam udeu Gideon ki ai ka nam but hang ta ngaong fi ka Bible ka batay bo Gideon habo yo sngo ya kata am ai ngo yo blay namar kata ka ai ka bo la yo sngo but u blay u ong yo Gideon panya benta ya kini ki laispa syaki laiken hon panya benta ya kini ki laispa syaki laiken hon but ula panya benta badawong bat ula penya benta laiken hon ya kita ki laispa ki rangba bat ula penbat ki turoi hakekti jong ki baro bat ki kra sudah bat ki jing tebe de hapo kata ka kra ula ongruaki tu kmi hanga batule kumjo dekat ka bakat nyo ula ong ru haki tu kmi hanga batule kumjo lek cakatma dei balik kai ada ke kebenan kong do da way turoi hagakti ka kra sudah bat ka jing tebe de hapo kita ki kra lightly ke ka ba ublay u ai hangne bat kini ki lightly umjura hakapor bayale thma dan sum dan white lam dan stie aku tak kopor kedele thma kadi kata lightly ke badan kame sum nganong ifi badan kam do white lam bat ka stie hari hang ni bro lai dan don man de gi turoi kra badayo ting tebe touch wong tin pareng don tang kita lai la pia yaki heki lai kan hon ong leit kra kamut ayu nginya pe ya ka kra kamut ayu ala pi pai bat nga na ka ar koren sau hinyo han ringi don kani ka jinkan show haki kyu kendo ba ka jing kraw tam kata ka bor kan long na ublay bat om nangi kamut ayu kani ka kra kadi ka jinkan show kaba kraw tam kata ka bor kan long na ublay
Kamot ka jingkan show jong ka bor ka jong blay. Kra ka tau ya ka bor ka jong blay yang ni. O men ra yang ni ka kra tali. Kaban peni ya ka bor jong ha lakan show. Ka ay ba lakan show ka ta ka kra ka batali ka ba Gideon uai sa kita ki lais pangot ka Bible ka ong ba unbu ya ka ta ka jing tebe hapo jong ka ta ka kra. Baita iksay inme ngarong alaman ong ipi narangim don yung mansim bakot kajing siyay jongi kanomla ay kaban siyay. Amen. Bar kata ka mansim bakot kabadon hapo jongi kawan ra ya kajing siyay haraya kata kajing siyay ni haban sungtok ni don banyat hakata kajing kan show jong kabor ka jong blay. Amen. Day show da kabor la de da kabor jong blay bar la ong ya uba unle ya kata. Pin lapro ya kene bu Jisu hikai ya kata gospel Matius udah keren syai wang pi long ga jing syai jongka pertai hek nong ga besan dekat bakat saw do kan rio namar belai wang hanroi kan ne ga jing syai ga jong pi kan mau ba pin buri ya la de ha ublai uta ubasyong ha ka jaka ka beri jong ubadon bor tam ka Bible ka keren yang kata nak sam kandai peway kan mau ha tentang ngikwa ya kecing pensle ngikwa bangin long kecing syai hari barobor penrit ya lade ha ka kra lani ha ka bor ka jang ublay. Amen. Manong om mga atray day mame kata ka day ka banta nang talaay keturoy ka day artli ki hak kadon bontli ki turai hak Israel finda sutho balapan bana hari kani ka turai ba Gideon unra ba unput kade ka turai ba penbana ya ka jingjob penbana ya ka jingjob kamu la ai lupa ya kini ki kamu mon kandai peda ka bor jong blai superkat ma pi day like spa pinle le yung ra di kral ha perkat pe blai upa amang ne nganong ipi menu ra penting ni bet ya kene ka pentat demian ka Bible ka ong haba kini kilayat thia baru Gideon udah ong ya kene ka pentat pe bah dekat bakat nyo ula ong ro haki tu kmi ha nga batule kumju wong komno tu kmi ha nga batle komno kabamut wat le tam wat le duna kumbangangan le mapiro jisuru ang ngam uhikai kata nam dei kata ngau fi wat le tam wat le duna kai ka baong tin jom le kata Gideon wong ikini wai training ikini tangan ikan tin wong ngala ai mesya kini menra ngatip men le yu mlele le pat ya kai ka bangangan le kan mau ba ki bahayeng ke jongi lara ki pet yang abad dia pi lara ki yoi bang utrai udah nak jingem jongi em kawai ke sini kiru kinyale ya ke ju ke bangap mo pingile. Amen. Hare lada ngim not banong le kumbale manga wat le pada ya lap ramo wat pale iu namar hang neu Gideon pe udah ong hang neu ong ula ong haki to kmi hanga batul le kumju pinut banong ikon ro le kumju kumbang ngangale pipet mobile ar kantajis ngi kunin pekat no pinuat ban ong ya kata kumbo ong Gideon ni kini like spa kini ngam kentian kini ke besok mo te kumju ro ngakwa ban ong pi habang isekriu blai am ngidi man sutu ban ong ablai mela ong am gin le ya kata kini ke like spa wong ngastunat bu Gideon wong pet yanga batul le kumju ngakwa ban ong fi kme kpa penlong nuksai la dia khmat ki khon. Amen. Baki pi ki rangba penlong nuksai la dia baki wei ki samla ki pet ya fi ong ngikwa long ko maki kai ngini buat. Amen. Bat ka Bible ka ong kane di ka por ba kita ki Midian ki dang yok thialot baro. Bat haba ki le poi hakata ka khap utau pait ba. Baru ong le kumba le manga kumta tu le mapi haba ngaput katuroy mga bat kiba bat nga to piru pinyaput kituroy saudong yaw tau pait ba baro batuong na kabantau turahay bat na kabantau Gideon
Ula pa ban ong iki ki ong okay gila sutu ada kata. Ke Bible ka ong kum tahu la yalam ya kita bat la sedang kata ka jingap mit ke ba hada khat bakat kendai habo la yalam ya ki ketin ke jong blai ka ong tiki kun hon khat ni. Kam dei ka besok ki bat ya kata ka turoi ha ka kti ke jong ki. Ya kata ka ding ha ka kti ka mon jong ki bat to kra ha ka kti ka diang ke jong ki bat ki elek. Namar balik ki bobe ia kata ding hang tu hapo. Namar lada ka syai am baro la yoi. Hapon buri. Bat om tang pan buri. Hap ai lat ba ka oksigen kan rong namar ka ding am ladam don oksigen kan lip. Hap ai lat ia kata. Hap ya jai. Ngaperkat pi kam dei ka kam masuk pi balet. Kai ngile ka ni. Kan ma ba. Ha ka jinget am. Ka wei ka ka jingele ka dei ha ka jing perkat jong tau breu bangai. Day namar kata, wanam syakriyo blay da ini, syakriyo blay da kajingan. Amen. Jang kajing sisa, jang katin, jang blay baong laong ngan lebay. Lasu abet lano gidian nun lay layalam. Dapat ikra tali, dan tang jing tebe baturoy. Parfite blay yu kan mau ha, ublay sengap bahaya nga. Ki atiar ki jang kajing ele tma jang ublay em. Kim day ki atiar ba penjau snam. Hanrei ki day ki ikhtiar pat ki ba don bor. Amen. Namar ki kan mau ha ki ong kan di te ka day be. Ka white lam jong Gideon hanrei ki kam la ba so to kupu. Barli kan thau ya ka white lam thau ya ka ktien bo la yo na utrai. Amen. Ki sutu bakla ya ka ka white. Hari ki klet bo Gideon ula yo ya ka tin no blay. Dia kata Gideon kong ubet. Bat ka Bible ka ong haba poi hang ta. Takot bar po bat kita ki kunhun kila ya put ya ka turoi bat kila pen pajro ya ka kra bat kila ya bat ya kata ka jing tebe ha ka ti ka diang jongki bat ya ka turoi ha ka ti ka mon jongki ban put daki bat kila ya perta ka white lam utrai bat ke jong Gideon kile yang de we baro ha ka chaka baro saudong utau pat ba te utau pat ya pom baro lam mare bat kile ya kenha bat kile ya pet yap ya ki bat kile ya put ya kita ki lais pa ki turoi bat utrai ulapan pai ya ka white lam we baro persya ya la ulok bat persya yu pat ya pom baro te utau pat ya pom ula pet yap hadu bet seta syapang sera hadu kaput Abel Mehola hajan tobat. Jayo ne balaput kastunat bang ne tapi kile emno ne. Kile sum para maki la kulmar ta kle. Peniap para maki yang tu. Bat perkat begini pada bat kaput bat karwai kembala job tu bi. Perkat do bi bat katbe kaput karwai kecik so bang tarai mo. Ha? Damit. Kulmar pa ba. Ngong vi nung shuan am kulmar, ngong vi syakriyo blay am bau soitan un kulmar ka jing em jong pi. Amen. Namar blay put pen bena ya ro ya utrai. Amen. Pi day ban kan ma gue pu nangi don la jong ka turai kata di sentur jongi. Bangin pen bena ya utrai. Mat ngidon ya ka jing syai jong ka gospel kan. Amen. La ka ketiga mon ka don ka turai, ketiga diang don ka jing syai. Berkata ke dia bandon hak jing em jong ipet nong shun la kulmar. La ayu la kulmar. Hado baki daya peniap paramaki bat ka pet ngan ong ifi. Bat Gideon bitep ula pa ya kita ki way. Ban lai be ya ki bat lalap yo hadkhat ba arpusan yo orep arngut kis Midian u arep bat usep bat kile peniap yu orep how mau siang orep bat yu usep bala peniap ha ka jaka kem so usep la peniap yaki bat lawan ra ya kata ka kle I know you blay vinyo iya ka kamba I know you try mga puli yang ne bo blay kam le kamba da ka white lam kan mau bet ka jingele jongi mde ka do e ka snam kam de yang i banele adun penjau snam yaki breo hang ni kelam penjau senam kini ki kon Israel ki kelam penjau she drop senam hang ki job ya katama amen kata ka ki pala bang apuli hang ne kani ka tama nganong ipi ka peli kani ka we baka tama ngamla ban yele dalade lam dau trai u yele dam ta jonga teng teng ngadon ha ka jaka ka bakular
hari ngadon hak jing nomor ublay ukwa ban penbet yang badu kwa baka jinget jong akan day tang hao day nama kata ucit ya kita ki lais pangon ki banget ya kata ko perbadi kim dan kaman perkhat ya ka waipat ka benta bat ka bible ka batay ka kamba ka jong utray ka jia hak kata ka sngi la penlim ya kita ki arngot ki sim u orep bat usip ken balai krai kli ya ki kini ki bala penjenjar lah nyosnem ki kut no tang hak tai ching put turoi ken namala put ya ta turoi jong ka jing job ya phi pi ong pastor ngadon hak jing kular ngadon hak jing hak ne ga sngi put ya ka turoi jong ka jing job ka jong turoi ken put ya ka turoi jong ka jing job ka jong turoi ken masu thu hak jing em ka jong pi don em ka ta ka kra ka ba kren ya ka bor ka jong blai pi don ne em ka ta ka jing shaiกับเท่าโยมันซิมจงเบลย์บะพี่ลองกับจิงชายบะพี่เป็นแม่พี่ดอนแนม